Gi jing pen krek pen poi sha jing ya tho shong kurim kila kut no tangha ka jing im ka bala ai tilut na ka benta kari hi barok ka wei. Ka jing yam briu ka bala long menin ka sngi palai ka bala sngu shirkai ha ka shnong kamila hapo ka distrik Samba chong ka jela Jammu and Kashmir. Ki arngut ki sipai army ki bala du ai no ila ka chong ka jing im halor ka jing bthai jong bom IED ha agnur ha ka shnong kamila chong ka jela Jammu and Kashmir. Laya thu da kitolong kubor bakani ka jing jia kala jia ha ka por bakini ki arngut kidang apahara ha ka persai narsia ha agnur. Wai nak yu bala tip kerteng kumunik Mukesh Singh. Susu kat kum kejing yo jing tip laong bau nek Mukesh Singh lambat kajing kasem kajung u kilapan kre e kasngi kentu kurim ya u ha kini ki benai ki banwan. Kajing kala trang hidik dik ban yo i yo Mukesh ha kajen phong ya tho kumunong lech shaw ya ka kurim ha ka khat pratarik u ya yong. Ki bahing kilapan kre lut baro kajing don kam ha kasngi kentu kurim. Bat susuru Mukesh ulapan syuti ha ka arp santarik uram phang banwan phai saying ban penbiang ya baro kajing don kam ha kasngi kraw kajung u. Penban kini ki eke barok kila pulam lut aka siklip mat jong ka jing im. Ka snong hi barok kawai kala kemi lenti ba usipaya dari. Unwan ha buram ka bakraw. Penban la syukun no kitem sing ki daha bat kenja ka snong barok kawai bat lami ru kasur ka jing yam briu hapo kamila. Kat kum ka jing yo jing tip na kilat patai kubor la ong ba Mukesh udai ukhun jong upulit wala syong thaj bat uhammen jong uru ubadon ha ka kam sipai. Ka jing du Mukesh la ka jong ka jing im la subajur ba ka dei ka jingat ka jong u ha ka shrip kile no. La ya thu ru ba Mukesh ula sakri ya kari la makat wais nem ganti. Wai na kinong yalam snong ula pen pau da ka boong. Ngila ai khublei ya ka jing yap kat bau la ai tino ya la ka jong ka jing im ha ka kamram ban yadai la ka jong kari. Ki por jong ka jing kemen kila kelas ya ka jing susi. Na ka benta ka ni ka jing ka sem ka jong u ka badang bun kam ru ban pen kre ya ka sngi kenti kurim. Ndrei kat ba mentapat ka hab ban pen kre ya ka jing lech thang ya u. Wai pan para marjan ula ong ba Mukesh ula pen kre ban wan ra ya ki tiles ki tiar bat ki wei de ki tiar pen internet ya ka jing ka sem haswa ka sngi kenti kurim ya u. Ndrei ka ni ka jing ja kala pen kelak hong pong lut yaki eke barok. Ulong ru ba kajing le niam khadu yau Mukesh labu por ha kasngi toding ka badai menta kasngi. Namar on thang da ka baburam da ki sipai ka bapura. Hadin nang tas ka snong trai ka jong u bat hadin kajing le niam bakhadu da ka babu sentiu. Haba pai pat chau wai na usipai ubala khlat lang ha kani hi kaju kajing jia ubadai ru Kapten Garamjit Singh Bakshi na Jharkhand. मैं यहाँ का सबका सरपंच हूँ। मुकेश जी की एक गजब घटना हुई है, इसमें देखा जाए तो शहीद हो गए हैं। किस तरह का अगर देखा जाए तो किस तरह का लड़का था?